Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Irin Lingdo Maulong, bat ka Angel Joliza Marbanyang, kidai ki arngot ki khana puli ka St. Thomas Higher Secondary School Mairang, ki bayo bandrung ha ka top 20 jong ka result SSLC, balapan bana da ka embos ha ka santarik uyayong arjar arpusan. Ka Angel Joliza Marbanyang, kalayo bandrung ha ka kerdan ka basipau, kadba ka Irin Lingdo Maulong, kalapoy ha ka kerdan ka bakatsaw. Daka jingyo arung kini ki arngot ha ka top 20 jong ka result SSLC 2025 ka St. Thomas Higher Secondary School Mairang kalala bansay hadu kat arngot ki khana pulie ki balayo bandrung ha ka merit list kin top lang ya kitu ki balayo bandrung ha ka top 10 ha ki borba menshua bat kumjuru ya ki balayo rung ha ka top 20 nadu bala penbet thamai daka embos. Kabakham sutanat shushu kalong ba nadu dangret kini ki arngot ki khana pulie ki don hapdeng ka jia khun ban yakni banlong baningkong na ka wei ka kelas sya ka wei pat henry hapdeng jongkata ki longpat ki ba I tapman siem bat ki baju yarap mar keliang iwei ya iwei kilai thoru nadu kelas 4 hadu kelas 10 ha manla ki examen judon ki wei pat ki khana pulie ki bala ban kini yaka kerdan ka baningkong bat ya ka kerdan ka baar naki henry ki yakni ben tang hapdeng jongki Keteng junga kedai Angel Joliza Marbanyang bat ngasyong asa ang ni pok marang bat ngadai bayo 10 position haka top 20 SSLC mentau senam te haka por banga lap banga syamil de banga ngayo rung pok ka top list ngala keman hadu kata-kata hadu banga la yam ngam sungus tau syu ngala syu kum da ban ang ngamla syu mo ban pen pa kata jing keman jonga te ngala syu kudo mikinong hikai ngala syu shat ngala syu le ki ngala long kumbang ngamnang syu te ban react ban ayuma te ngala syu keman hadu kata-kata ban nga aingo ya ublai ba ula ibet yang ban banglala ban le ya kani bat ru banglayo ban rung hakat top 20 less. Ngakan mau nado bang adang syong class 5 te house nam arjar khat khandai te hakatak senam I banting shine ling do nong briam I yo rum ken hakat top less hangta hakataw senam I yo 19 position te ngidang syong kai bat imai te I ang ni ngakwa bapiru bapnyalong kum ni mo te ling ang ngala promise ngong tom mengan promise ya pingan ngala bin mo ban le kum ni te hadian kat nang po kelas 6 kelas 7 te hakapor bang apa kelas 8 ling la asmo tu kini la dia bangala kin mo ban le kum ta te la po kelas 9 kelas 10 ling la asmo tu bat ngala ngadon bat kajing shania ahla dia mo bangala bi ban le kum ta te baro ka de bi kajing trashitom kajing shania la ha ubla try kan rat bat kajing rap jakin nang hikai kajing ai mensiam jang imai bat ki hemen ki para ki bahing hasam batru I sister I father kumjo te ngaku aru ban ai kuble kham tam ya I sister ba I laju ai msiam yang ina do bagi nak kena watla hakadai hakal yang jongka puli puti ne hakindo kilyang ru I ai msiam ba yang gi bangi la ben mo ban le te kinong hikai ru kumjo ki ju ai msiam ngi bang ni dai be ban le bit bangin ya trashitom kan kana bangin la ban poi sakani ka thong ga bangin la abo compare ban la ni poi hadin ne hakmat ru andai ni dai ban shim bat ya ka ba uble ulapan bo na banta jungi namar ba uble udon ka plan na banta jungi iwe priote ngin saya pat hadin habut mo ya ladang ya kham ru nang ni tengah kwa ban shim da ka art stream namar ba ngashkwa ban nang ko ba compare mo la da pio percentage ki ba he ne ki ba euro kamot ba tang shula da pio ka percentage ki ba he pen shim no ya ka ki streams ma ka jing shim jang ai ke ne ka art stream ka don ka daw namar ba nga don ka thong bang nga kwa ban clear ya ka UPSC exam te nga kwa ban long civil servant te kan so yang ala dang asyam da ka stream namar bang ngayo kin bad puli ki subjects ki bad don kam na ka banta ka ta UPSC exam ka kertang jonga kalong Irin ling do maulong bat nga syanga sa hang ni hamairang bat ngalong iba yo cut sa 14 position na ka 20th position jongka SSLC examination mentah senam kajing sngau te kabam lahi ban batai tangba ngashkwa ong ba ka jing sngau kalong ka ba
bangalas ngokuman sisa kumba ong angel ngaru mene namar ngam up kumi angel shani school nga up hajeng isa phone is star por badang phone is star ru is ham sutu shu banyak kran namar bangala shu yam bait ngala marsen pas ru ngala let besha duan babu ikidor jisu babu ikidor kidor jisui ngala shu kublai ngala shu ai kublai be ngala shu kudo be email be ipa ngala shu kemangam tip shu ban ong kumno ru te namar kata ngashu ban ong kene ka jing yo jongai uni uso ubatiang kalong sha ka jing keman ka bajor namar nadu menswahi nadu bangidang kena ki academic performance jungi ki biang bat hadu mentaru ngi nadu menswangi lakwa ban yo kiu ba syakman ngi kwa be bangin yo poi ba syakales kajing pun kereta kalong baik nado badang sedang senam. Om tang nado badang sedang senam jong ne kelas 10, Henry nado kelas 9 hi, I sister I nado kelas 8 hi, kumba I ong sister I layu I ya potential jong ni, kumta I layai push yang I layai ong ini bangin dai ban lep ha, ngem dai ban yai lenti lani ban kumba kla lenti no shawai. Te kumta nado kelas 8 ki nong hikai ru ki layarap ha yang I dala poi kelas 9 kam tam gi laya la along no kumbang ila dai kum ki kinja seniors te ki nong hikai ki layarap ha yang I ban min so thop ha te kumta dala shong kelas 10 ru ka ni sedang baik ka jing rekod nado na sedang senam hi bat hadu ba ngi dapoi dala dai ka kapor jing tho jong ka final exam ni yale baik ban krep ha ba tong hi sha te kumba ong angel hi ni hon bayak ai ka bang yo namar ba ho ni la ban yo kham shakmat tang ba kane ka bang ila yo mentaru ngi keman hi namar ba u blai latip hi blai kumba ong angel ba latip hi blai ka ai ka ba ule wala da unum ai mentaru kham shakmat handai hadina buat ngitip ba ladangi nginang yai minot ba u ai ba yang ngi kham shakmat hadin jong kane kelas 10 te ngapat ngan lait no shaka science stream ngan lait hi hang ne hasnong namar ngan lait science stream namar kat kum kajing angno jonga ngakwa ban pendap be shwai ki jing pule ki ba kham shakmat te nadu menswahi nadu menswa magadang ret ngakwa ban nga itanat bhai kini ki astronomer kini ki astronaut te ngadala kata ru ngakwa ban long kumki ngakwa ban tre kum kita ki jat ka Nas ngokuman shikadai ba ni baraan ngat nila ban ni layo rong hapo ka top 20 list namar ba ni dai ki best friends baru nado ba ngidang red nado ba ngidang chongki class 1 class 2 ai nila ju yakin dia bikin position ma dan ba yo hafili dan ba yo irin teng layo first half yearly mana teng layo first noi angel ha final kumta ka ni yakini ba tamba ka ji yakini jongi pat kanam long ba ni bishni iwai hadu mentaru hadu nado dang shong class 1 hadu da poi class 10 ru ni ane hi ki kum ki parlo ki ba ya close ba kinong hi kai ru baro nani na school what ki kena school ru hi kita ba ka jing long parlo jongi ba ni along very close friends ma best friends ki don hi nado class 1 ki wai ru ki bayak ni mo nila sedang kelas 4 5 sajarang kelas 4 sajarang tinggal Asia kini bitang ni berang ngat first second kepabat komod ki brio ru ki da kele ki syukele bat te yo first mapi komod layo second angel komod dala ongi angel yo first mapi layo second irin ki la ya te bat Hendrai tang bangim ya bisni te iwai ni ya kirshan ni ya lada ngi don kinu ki daud su ni ya lebe mo ban ya rap iwai ban ya pesngoto iwai lada ngi don kum kini ki jat parlak em kalong ka ba singotan na banta jungi namar ba ki ya kirshan yangi ki kim iring ya kinu ki kap jo kajing em jungi bat ngas ngokuman ban ba pidai palam junga ngalu kum ju hi tang bang ni nek parlok namar nek kawai ru ngi ala be hasnong tinggi bentu bait tinga kwaru banai kublai kam karpang ena ka banta isa bano iba laju yarap yangi haman la kiliang wala kare hakamats ni kinu subject baro haki personal matters ru ilong iba kloy te banyarap ini hak ngaken mau hakapor bangidang krek kwat
iong ba yang ibansan iki problems din marba yala di idon cepo asam te iong yang ibansan ki problems wala ka jurong ka problem kan nu ru ila ban kop ban correct ban hapo ka mobile phone te i juang ru yang iban update bete ladang ikre subject ka ai kan nu kanta topik ayu te ngakwa ban ai kublay ya isa na marba ila ju ya I don't think kad ban ngi but ila ken ban monitor ba yang i haman laki singi kipor hakpor bangi dang pen kre akan ke exam Ida ong yang iru ba kita kipor kum untuk benai Desember, benai benai January ila ade ban let snong tang bai ong ba yang i ba nga an hasnong tang nama jong pi ba ngakwa ba penyakio ba sya prang pi kwa ngakwa ba penyakio ba sya khamat ba penyale ba te kum taru ngi hakitu kipor ba ian ma ing ngim shu an kli hayeng bat ngi lait ban lait tuition ba ha isa te I juyarap yang i baro hi. a special thanks also goes to you sister thank you for being our mentor our teacher our everything for guiding us in our path during our preparation till now thank you so much sister Thank you for always pushing us to do our best, always helping us, always showing us the right path. Thank you so much, Star. Good afternoon, everyone. This is a joyful day for St. Thomas Higher Secondary School, Moirang. And I'm happy to share with you that St. Thomas sent 113 students to sit for the SSLC examination. And out of 113, 108 of them cleared and 5 of them failed. So we have 95.57%. So this year too, we had expected that we will have a few students who will reach the top 20 list. And we have 2 of them who have reached the top 20 list. Miss Angel Joliza Marbanyang with 94.16%. She ranked 10th position in the top 10 list. And Erin Lindo Maulong with 93.50%. She ranked 14th in the top 20 position. It was always expected that these 2 students will be reaching the top 20 list. And I am very happy that so far, from the very beginning till 2025, we have 12 toppers from our school. This brings much joy to the teachers, to the students, and the people around here. What I see is that people always want to see that someone tops the list from East and West Khasi Hills, and we are happy to give those toppers for our district. And what message I would like to say is that the moment we come to know that students can do something, it may be in their field of education, or maybe they are talented students who can do different things. Intelligence does not depend only in the books knowledge, but intelligence are of different types. Maybe they have different talents. So we should always encourage them and try to help them reach the goal that they have set for their life. So I would say my teachers have taken care of our students, all 113 of them. Maybe some are intelligent in the other way, so they have failed, but they are not a failure, but they are intelligent in their own ways, and they will be successful in their career or whatever they choose to take up after this.